update ka besok pa kami ni Pibaro. So asya simpan, haka ni katayo ka banikong jong unaylar, kabalang Presbyterian ng tamay kan walang siyapi, yaki surgeon kway, naki jong unong kway ki paper. Haka ni ka weekly program ni ka program ka bangi jong walang siyapi man lang katayo. Di perlok haka ni ka janit, gidon sautali ki jong kway, ki banginyet ki nong ki jong kerku, ki ban perhem, but I would see him yangi ki papet bat shashkor yaki ni ki surgeon kway. Ublay ulang ubaday hok bangin yaro, ublay ulang ubaday hok bangin mani, namar ulang ublay ubain, ubakraw, padubadon por. Lagot kinong rai kata i Pastor Michelle, i Emil, bat i Dema, kipit ngo hangi yaga jeng rai milong bakraw. Kablashim na ka album rap atray. Di parlok kat bangi dengi shashkor yaga ni jeng rai, tuwinis no okti lang, banyarwo yo try, hakimen sim ki don't know jangi.
Jurai ka paan ka bagin patso pi ha ka diga por ka diga jurai ka bagin labat sheb na ka kasi himbuk kata ka number ka pasan spa nyo pupra. But ya ka diga jurai la rai di isap la mida care khat mon. Ka diga jurai ka long kum ka jurai ka bangi ker padi utrai. Ba un kan mau ya ka ri kasi ka balong ka nongin ti jungi. Ti parlot kumba ka perthai bero ko we kaman. Ni ru ha ka ni ka ri kasi jungi. Ni don ha pedengki jing shep ting ki jing ma na ka ni ka jing don jong ka ni ka jing pang COVID-19. Ti kum ta to gi ni shim bentalang but imeda care khar kumor. Na mar ka ni ka jing wai ka long ka jing dwai na ka benta ka ri kasi jungi. Hadin gitu ke jengrai, minta pat ini skau ya ke jengrai nak ke kin hun worshipa. Ke jengrai ke bal ai kerteng monjong me. Tingin skam no ya ke jengrai jo ke worshippers, but pan pen board pat dak ke jengrai lingkot nai pastor W Shila. Kumno shapang ke jing em jongi. Tisu apa eryong nakan yang kamon kiwan ban pen kiangi aku marway shishi yang tenlai lara jisu wan ban pelai ongam la banem temame atrai ngan yek mi chame Shapang kilong yang chongi Nada klem jing tali Apa nang rembas kem lapen ki Dajing yashun jing bishni Aku marway temper syang tempat Lara kerteng jisu temper Ongam la panem Lemam
ki parlok beit bat ki par bengej sai sin ai kuplei pi ka katang ka tiang bat ka baron bor tam ka jong try bat unong pin jungi u Jesus Christ ha ka ne ka por ka ban kren bat pi ka we ka phang bat ka ta ka dei ka jing it bat ka jing pitar ublei hap deng ka klam COVID-19 hap deng jong ne ka klam kum ki briung idan shipun ki jing kli hatu dei ublei u penjai ka ne ka klam balai ublei usha ya ka ne ka klam bakanwan banju bab ya kini kejing keli ka long sisya ka ba bat namar kata ngidei ban sngutu bang ngidei tangki beriu bat ka bor perkat jongi kalong ka balingkot upol usngutu ya kata badu ong ya kini kentien ka city ka jong u sikinong room kalenong ka bakat we bekadukot ka balai besau ong namar uai bala tip ya ka jingmut utrai lani uai bala julong unong sela lem jong u henrengi aingu ya blei ba uai hangi ya ka Bible bat dai hang ni bangila ban sngotu bat ban itu yau blei jongi kajing it bat kajing bitar kidei ki artli ki jinglong ki jong ublei namar kata ublei ulong uba it bat ublei ulong ru uba bitar bat yakini ki jinglong lapen scam ru daga ketien ka jong ublei habang ye kren sepang kajing it ka jong ublei ka gospel ka jong yo anis kalenong ka balai berkot ka bakat re ko ong na bau blei ula iet kat dai ka berthai ba ula IT no elo kun bala khamar we bau ru ubanget ha u on jot shu henre un yo ya ka jing im ka bam cukun nang ta ka siti ka beningkong ka jong u yo anes kelenong besar berkot ka bapra ka ong u blei ulong ka jing it bat nang ta habang ye kren pat sapang ka jing bitar ka jong blei ka tin ka jong blei ka ong kumni ha ka siti ka jong pol sikinong room kelenong ba ar berkot besan namar ka jing bitar u blei lapen pau na beneng persya ya ka jing bom riu blei bat ya ka jing bom hok barok par ka jong ki beriu ka kitab ka beningkong kalenong ka beningkong jong ka Bible ka introduce yangi ya ublei u badap da ka jing it yangi ki beriu habangi puli ka kitab Genesis kalenong ka beningkong bat ka dekot ka ba ar pun riu laya tu yangi ba ublei ula thau yangi ha kadur ka jong uhi dei ka jing i ka jong ublei ba ula jit yangi ki beriu bangin long kita ki jing thau ki ba kerpang ki jong u kat hadu ba ula thau yangi ha kadur bat ka jing seriem ka jong uhi ula bu yangi ha ka keper eden ka keper jong ka jing suk bat ula penlong yangi ki pangsnyat jong kita ki jing thau ki jing penlong baro usin Augustine habau kren sapang ubri bat ka keper eden uang kala banlong ba ublei ha kata kepor jong ka eden ublei ula thau ya ubri ban im junam hapdeng jong ka jingsuk bat ka jing sensyar ka jong ublei habang irong syakal nong ka balai hang ni ngin ya syamru ngi ya syam ya ublei ya uni uju ublei ubalong ru uba bitar slah kane ka jing bitar ublei kade hadin ba ubri ulaya le bersyak ya ublei lani hadin baki la le ya ka pop ka balong persyak ya ka mon ka jong ublei kawai ka basyai hang ni kalong bangi yo i ba ka jing hap no ubri ha ka pop kawan ra ken ya kata ka jing bitar ka jong ublei ubitar ya kani ka jing le ka jong ubri namar ba ka pop kale ayu kapan ya klat ya ubri na ublei haka kitab Isaya kalnong besan kundai bakut khot ka baar ka ongkum ni henrei ka jing bom hok jong pi kala pen ya klat no hapadeng jong pi bat ublei nang ta ka pop kawan ra kawan ra ya ka jing yap haka siti sekinong room kalnong ka ban ri bakut khot ka baar plai ka ong ka bainong jong ka pop kalong ka jing yap nang ta ka pop kawan ra ya ki jing jenja kawan ra ki jing pang ki jing sitom ki tma ki jing penjot ki bor mariang bat ki we ki bangi yo i bat ngimat ki kisngi bat namar kata ngi puli hakani ka siti sekinong room kalnong ka pra ka khot ka ba ar puar namar ngitip pa ki jing penlong baro ka we ki ya ut lang bat ki ya su kun lang hadu mentang ki parlok be balai ngimat ki jing jenjar balai ngimat ki jing pang balai ki ja ki nem sniu bat kiwe ki jing ya kendu hang ni ha perthai kani ka perthai ka bamangi ngilayo pateng ya ka perthai ka balahap no ha ka pop bat ngipuli ha ka siti sekinong room kalnong besan ka khot ka khat ar ka ong naba kum ta ken kat kumba da uwe ubriu ka pop ka labsut sya ka perthai bat da kata ka pop ka jing yap
Bat kumta kata kajing yap kalawan hap haki benriu baro par namar ba baro kila lepop. Namar jong kajing hap no kajong ubriu kakta om tang yang iki beriu henre ya baro kijing tau kijing penlong. Namar kata kapertai ka don hap pedeng jong kajing jenjar bat kajing yam bat kajing ut. Ki parlok beit ublei ha kajing long krau ka bor bat ka burom jong ula tau ya kapertai ka bajanai kapertai ka ba omdon kajing pang ka ba omdon kata ka kenyang jing pang lani kijing sniu ki ba bun jat bat ki ba bun rukom. Ti larangi keli hatu ublei ubala penlong ya uni uknyang hatu dei ublei ubala penlong ya uni uknyang jubah ya uni uknyang jingpang ka jubah kelong ngiken mau haba ublei ula dep bantau ya kade kepertai ulong hak biru kalalong ka babae it is good kajing suk bat kajing sobaha jong ka eden kadai kajing temu ka baningkong ka jong ublei na ka bentagi beri. Henry habaka pop kala yo bandrung haka keper eden kala le yu kala penduk no ya kata kajing temu kajong ublei bat kala pensniu ya baro kijing tau kijong ublei. Na kata kajing hap no haka pop kapertai kamat ken ya ki ya kijing pang kijing sitom kijing jenjar ki babun rukam bat kamat ya kajing yaphi. Henry ublei haka bor bat kaburom jong u tau pat ya galat ban pen pai pat ya kani kajing long jong kapertai syakata kapertai kaba utmu nadu ningkong lani syakata ka original state kumba kapertai kalalong hakaba ublei ulat haweka hapreng jong kani bangi yo hapreng jong kini ki ngiyo ya kajing bat kajing bitar bat kajing bitar kajong ublei kaya trailang ban pen baha yang ngiki beri haot ngitip ublei yangi hatu kajing keli kalong hatu namar ba ublei yangi kumta kan omdon syu kajing bitar hadu kini kisngi parlok ublei ubitar haba uyo ya kijing lek mamhok jong ki beriu ubitar haba uyo ya ki beriu baki lek po haka siti sikinong room kelenong baar kedokot kwasan ka ongkum ni henrei kat bakum ka jinglong ka jong me bat ka dok nut bam kela ka bambut me yai kan show yaladi ya ka jing bitar ka jong ublei ka jing ka penmi ya ka jing bitar namar ka jing palat ka jong ublei yangi ka penmi ya ka jing bitar habangi kum ki kun ki jong ublei ngiele persya ya ka mon kajong ublei ngila ban sungutu bahaya gani ha kajing yadai jong ki kapa bat ki kun ki kapa ki Jupiter ya lagi kun haba kile ya kano kababakala henry kata kamut bakim ya lagi kun hatu kawai pat kajing keli hatu namar ba ublei yangi pitarai kan omdon syu kajing bisha baro ngi hapan yang ngakmat ka ket bishar ublei bat on ainong yangi kat kum ki kam jongi bat nang tangi ban keli balai ublei usha ya kani ka klam bakan wanja hatu kani kadai kajing bishar ublei kani kamlong ka basuk ban jubab balai ba ublei usha ngikan mau ka kitab ka jong isaya kalnong ka basan pusan bakot ka bakendai kapen kan mau yangi baki jingmut ki jongi ki beriu kimya dai bat ki jingmut ki jong ublei lani ki lentiyat ki jongi ki beriu kimya dai bat ki lentiyat ki jong ublei Stuart Prisco ongkum ni I firmly believe that this world fallen and spoiled and beautiful as it is not spinning in space hopelessly and meaningless and out of control kani kapen kan mau ba ublei udang bat haladihi ya kajing sensyar udang long ma halor baro kat bangidang hang ni hapertai kadai ka benta jong kajing bangin mat ya kijing pang kijing sitom kijing jenjar bat kiwe haka gospel ka jong uyo anes kelenong ka bakandre bagdekot ka ba lai uji su ong ha kata ka pertai pin yo ya kajing jenjar henry tulong slur pi ngala job ya kata kapertai ha ka papenkut hatu ngitieng ya kani ka klam banting kadai ka jinglong beriu henry banlong slur ha padeng jong ka eryong kata kadai ka jinget
Bandon ya ujisu hakaling jong pi kamut bapin amat ya ki eryong. Henry kamut on omdon ki eryong ki bala ban pengam ya kaling jong pi. Ya hakajinget pin omlong marwe. Ujisu ong hakmi ngandon ringkat bapi hadu kabawai no kapertai. Ublay unker kui pi nakabenta kaburam kajumu. Amen. Wow, kejengklan ka ba ay man siyem, ka ba pinkan ye baro, ki ba pet ki ba siya skor. Ba ublay uiyed, ba ubitar habang iyad ala kamon. Kublay siya buat pastor, ublay unang kerkuya pi. Kajang roy ka ba sawat ka ba kado, ka ba ginwalam siya pi ka ni kajanin. Kalong kajang roy ka ba ngilakad siya na ka kasi himbok, kajang i ka ba lais pa Andrew. But ya ka ni kajang roy, on pansngohangi, dahil samla ba dari niya karmujay. Najid yuji subalaya jingker du jongha ban pinda unong ya lam rumah uhi balang yang asyaneng syakli Ching ud gamen sim a bans nga hagi ching kuslai a ban ram hajin jar by a bans nolem gum unilog banga lashem Pada syongin penkut, ngikwa pan ay kecing kublaya baro kinong isyam benta, kata i Pastor Michelle, i Emil, i Dema, i Medicare Karkungor, kakinhun ki worshipper, pat i bedarinya karmujay. Pat ni ay ro kecing kublaya pi baro ki papet ya kani ke program. Tu blay ke jingsuk, don rengkat, pat pi baro ki pelapet ya kani ke program, ini syempat pat pi la syem tiyo, ha ka juga sengi, pat ha ka juga por. Pat cuma bagin kiliap no ya kani ke program entah ke janmiet, ngin kin mau, ya ke sam ke basis pak sau kusan, ke ba ongkum ni. Ngan pendon buram ya me ublay jonga, kos em. Pat ngan kerku, ya ke kerteng jong me, juno. Tu ngaya doy. Tu ai ba kejeng suk, kejeng iet, ba kejeng kerku, kejeng ublay upa, ublay ukun, bat ublay umansim bakot. Kini long ringkat, bat kinang isyam benta baro, bat ingi baro, kiblapet ya kini ke program. Minta hadu ala kertar